ka KGP sinat sapngi kala penlong ya ka awareness program hamairang zone halor ka phang pedeng ban pinyar ya ka jingeno senyang jong ka sinot ha ka emlang salang ha ka ne ka sngi ka khanriu tarik unailar 8000 arpusan ha balang Presbyterian langsti rim ha ka ne ka program layalam the Reverend L Nongrut ibalong executive secretary in charge jong ka social and economic life development department layo ya ka jing pulis dang badwai na itemembasan GT Kharmuti bat ka jingkran pediang nakabalang na itemembasan B Wajri ha ka ne ka program ladon artli ki session ha ka session ka baningkong layo banyakran halor ka phang ka jinghikai ka ktian ublay ya ka san hima sima la nega politics but it resource person ha ka nega session ilong Reverend AT Solia ha ka session ka baar layo banyakran halor ka phang ka benta ka balang ha ka kam san hima sima la nega politics but it resource person ha ka nega session ilong Reverend P Nyauta Pagapor kala yang ia kapangin stang dia kenika development program jangka Mairang Sun balapan baik daka sinot lembaga SELD department tengi akan ngepor nakaliang jangka department ngi pediang ia pi baro kat kibala ya ka banyepoi hakaneka awareness program kerpang moderator secretary assistant secretary treasurer but kinongkit kam jong ka sinat bara pediang ru ya kinongkit kam jong ka SELD department Badia hilang baro ki nang mi kman ki ba layawan na ki presbytery beper adu ki pastor ki teman besan ki longkeme ki samla bat kerpangru yakini ki resource person ki jongi i pastor Eti Solia bat i pastor P Nyauta nang tangi don lang ru ang ne ki dekat jong ka department kat ki bala banyepoi na po jong ki presbytery ki bahap apo kane ka Mairang Sun ti swaba ngin ya seprang ngin yarwai kane ka jeng ruai ka basis pa lai pupra ke batang sidukat banwat ya ke ketin jong me bat hadin kene ke jeng ruai kerpat i teman besan GT Kharmuti ban yalam yangi ke bapule na ke ketin ke jong ublai bat ban duai ban wat ya ke ketin jong me atra yarap yanga habanda syam yu jisu unang penim babaha ulang ublai badan bor ban shna ya ke jeng pang la krau ke pop ke jonga ban penduk khot unang sispa lai pu prateng yang lang Banwat ya tin jong me atra ya ram ya na Haswa bangin sialet haublay ke jing duai ngan puli ki katuk ni ki bentahan ka tin ka jaublay ka bangila ban syam na ka kitab ka baal jong chronicle klanau kat khandai da khat saw bat nyo ki
Kintin kiba ong kumne. Bat ujeho sapat ula syong ha Jerusalem. Bat ula letpat ha pedeng upat ba nadu bersyeba haduk ke ri lum Ephraim. Bat ula walampat yeki syutrai. Blai ki kpa jongki. Bat ula thung kinong sensar ha ke ri ha kinong ba balakir kenro ka Juda ka wei pegawai kanong ba. Bat ula ong yakinong sensar to perkat yakaba pile namar phim bisa nakabantau brio and rain of the try but udan lam bat phi hakata ka jing bisa blain kurku yaki jing pule bacha asko na ktin ka jo blai nyanya pendam ho blai haki jing doai nyanya doai komne ablai bolong kupa jungi ubah beneng Nyiwan hajan jong me kukun rat ba iin. Nyidon hakane ka step hakane ka balang hangne haka yingmane balang lang stirim. Rengkat bat ka sinat hi barok ka wei kinong kit kam jong ka. Lambar kit kam jong ka SELD ba kit khat jong ka SELD department. Kaburam bat ka jingyaro ni Aisha me kutrai. Kumba mela jula alam mila kajong ke sinot kajong meh ki babohon ki kam. Haki babohon ki project jong ka kabakak pentelun. Nakabentaban penjar yak hima. Banyalap ke gospel. Tribe of Blahi jongi. Ngidon hakan ke step. Hakan ke sun jongi hanah mairang. Bat kini ki presbytery ke penbet renti bangidon lang hakan ke step. Bat kamtam hakan ke sini. Ngida aingu ku try me pen sngau pedang kinong yalam jo ke sinat. Bangin don ya kene ke awareness program. Ban penjar ya ke jingno senyang jo ke sinat. Haka imlang sa lang. Kamtam haka jing syakri ke jongi ya me ublai. Kerku kan rahat ya kene ke poh lang bakan ke sinat. Lang bakan ke department ke bangin don. Bangangai skam lang bakan ke awareness program bangin don hang deh. Lambak syakrik jong me ki bangla jit syakrik ke kampung Kristus person. Ki banla ban ai ke jing syai ke bakum ngin nang ya ke banya simbentalang kum ki syakri ki jong ublai. Lam jaka bhaka miat ban saindor ya kalawe jong kari pakejai ban rio. Ya lam nengkong ya nong ya lam bolong chairman. Bat kum ju yang ilang hakini ke poh. Maka ege bami nang nekan long ke jingker ku ke bakrau ku turai. Padang nak bangu sengawi ke jingker pat jong syakri beret. Bahkan tengah jung terang idam berngidwai. Amen. Teman tangin yo sengau ya kajeng keren pediang nakaliang jong kabalang dari teman besan biwar jeri. Toy Pastor Sherman iba penia ya kini ke awareness program ngeyeng kini ke pur nakaliang jong kabalang ban ai katukat ni kicing keren pediang nakamenta jong pi baro. Pastor nadu bangi kum kabalang wilayo ya kejing pentip nakaliang jong ke sinot ban penlong ya kini ke awareness program hapo jong kabalang ke jongi kepada minta kesengi kum kabalang hi baro ke wei wilayo menjur ban pidiang ya kini ke program balapan baik ke sinot ke jongi kum ta ha kini ke pur ngap diang sgobha yapi baro nadu kinong kitkam jong ke sinot ke jongi kinong kitkam jong ke SELD jong ke sinot semgi ke jongi yaki resource person bat kemju yapi kedilkiat baro ki belawan yakaban mikmat ki badang don meta kilintiru ki ban saya poilang hakani ke pur hakani ke program balapan baik deka SELD jong ke sinot ngap diang ngobha nakabenta jong pi baro dakaменsium kabain dakaменsium kabakiman ba penyadon hakani kabalang ke jongi hakani ke sengi nakabenta banyo banyate banya peliu jingmod halor kin kikam kibdan hakmat te ngapdiang ngob haya pi baro hakani kapur walaki traja kabalang kim la bandon namar kadai ka program ka bakham kerpang regidon katukan ni
Ibadan hang ni kita ki operator teman pesan de nak peta jong pi yang lang hang ni ban pediang ngop hai pi da ka balang hi baro ka wei da ka ching e bat ka ching kemen ti teng kini ki tien ki bakin diat e pastor ni pediang ya pi da ka ching e bat ka ching kemen blai in kerku ngi penpau ke jing sngongu nakaliang jongka department ru ya ka balang ne lang sti rim ka ba nadu maria kerpan ki la penpau lepa ya ke jing pediang bat mentaru lam bagi kentin lang teman besan biwar jiri lang teman besan jongka balang la penpau ya ka mensim jongka jing i ke jing pediang sngo bahaya yang ilang bar nadu ki pastor ki teman besan ki dekat jongka SCLD department bat kumju ru ekonomi man ki baro naki presbytery ki bapo jongka ni kasun te kublai shibun man besan batu blai nangkerku ialah ke jongka balang hang ni te akan ni kepor ngin ya yo sngo no ya ka jing hikai ka ktinu blai ya ka san hima sima politics ba i pastor eti soalia in ai hapadang jongi hagane kapor nakaliang jongka department ngi penpau ka jing sngongu ya pi pastor ba pi pediang ya ka ne ka jing kerpa ka jing penbet jongka department ban long way na ki resource person ban ai ya ka ne ka jing hikai ka topik ka balang ka jing hikai ka tinu blai ya ka san hima sima politics bat nganget ba ngin yo shibun ki jing kerku lang ba ka jing hikai ka jing pastor eti soalia wo ada yu pastor uba la long u director jongka SELD department hakisnem ki ba la dap bat ulalong kam slem maru na pedang ki director bara adai mai bosdang bat uba labat kam slem kene ke kam bat ngangai ngin yo shibun ki ai ki jengkerku leng ba ka ne ka jenghikai ka ba in saai pedang jongi te banam slem ngin sa IT no ya ka ne ka por ha ka hai rebrand eti soalia ban ai ya kene ka jeng hikai bah din ka tangin saya yo ya ka jeng ya peliu jengmut sibin tingin ya ruai ka jeng ruai ka basis pa lai pau kendai apet kimat jonga ban yo i ka buram ka ketien jong me pat kham mento yang ban syam kene ya ka bayo rupa bat kesiar barok ketu ka dekot ka batang ka wai ni ya ruai lang ka jeng ruai ka basis pa lai pau kendai tingin ya yang Opet kimat jonga banyo ikabu rongkat kim jong mepan kamen toyana ban syemkani I Reverend Elnong Road, I belong u bapeniat ya kenika program kenika port ubedai u executive secretary in charge jong ke SCLD.
I Pastor Reverend LD Nong Sid, I belong bertutur jong sinat. Kiwei ki nongget kam jong sinat badan ringkat negapor. Ki nongget kam jong ka SELD department. I Reverend Pi Nyota, I belong ru ex-moderator ba ibadan kabenta. Ia kaban saai, ia kenika paper hagabade kenika session ka baar. Kabalang hang ni halang stirim ki dikhot delegates baro ki bahap apo jong kenika mairang sun. Kaban ni gong ipan pau ika chisungu yu blay. Na kamta ni kapor kabangila bani syam bani kendu pada kabinyo bani tai bani puson. Haudei bat kenika benta. Ia kabakum ka KJP Senat Sepngi kelai ikut bandon ke benta bakum ki bangait ki dekhot jong balang bakum dong ide benle harapan peniyar ia ka jingno senyang ha ke mlangga salang te ngasngu sibun na kamta ka SELD department ia ka bala penyo benta hanga ia ka ban ai ia kani ka wei na ki topik sapo jong kani ka team bagata kalong kajing hikai ka ketien ublay ya kasan hima sima politics tengit skam ublay undoron kat na mandakan ka port bat komju hagwede bat ki jinge pli jimot ke bang seyo bat nga pan ma pro ka banikong yo baling bagan ka jing tho kan omla e ka ban grup lut lani ban kan thup lut ye ki benta baro e ka tien jong ublay ka dan sibun ban kuran highway bat kani ka topics te shwa ban ya chkhmat tengale ublay jing duai kumni ublay buk pa jong i ba paneng ngiwan ka bandem hakmat selajat ka bakhu ka jome na ka mentani ka por ka bame melapela yangi kum ki khot ki delegates o ne du kinong ket kam jong sinat jong ka SELD department Banyadon kumni hapo nagayeng kabakhoy ko jong mi hapo jong ka balang lang stirim. Banyo puson banyo perkhat. Haywade bat kabenta. Kabakum kasinat ing bagi bangait baro hapo jong ka. Idon ka jengkit kli na kamenta ki emlang salang. Idwai na kamenta ka por oblay. Bat ka paper ya kum sakri jong mi ka jeng tlat ka jong. Ngai scam oblay kan dalong pat ka jeng hikai oblay. Bagi jing tip ru nakam ta jungi lang baro sim oblay jing duai jikot kat pat ke jungi na bagi ne baro ngi pan ban ngi kerpat hagar teng ben botam jong tra Yesu amen kawai ni kit khot ke bakran chapang ke sanhima sima ga de ki thi jong upol siginong rom kelenong bakhat lai de khot ben gong ba ar haga apostol Paul utho kom ne to ai bagaman siam baro kan penhapo elade hakibor ke bakhlie nama omdan kanu noru kabolom dana ublay kita kibor kidon labu bet yaki da ublay ken kumta ken ununuru ubayang yele persyak eta kabor yele persyak eta kajingbu bet ke jong ublay te kita kibayang yele kumta kinyo pdiang ye kijing pensitom haladehi kita ki khot ki kren bat yai ban ni kajingmut jong sensar khadar ka songkun songblay divine institution of government ka ba kodo ye kata kabor sanhima sima belathung lani ordin da ublay kani ka banta ka kenturu iki para banget ban burom bat penhapo hagi bor sensar dak ba sou thu ba sensar khada ba sanhima sima ka long ka tak atial ni ka mechanism ban penek pensa ya ka sukasan hagi imlang salang ukal bat ubatai kumni hagbede bat kita ki khot haneng the state is an ordinance of God not because it is Christian but because it is human. God's command is that we should recognize the state as His ordinance and submit to it. Ini kalau ka jingkren ka jingtho ka jong kalbat. Kani ka jing batayu kalbat kaya ibannya kata kasan hima sima. Bakasan syar khadar kedai ka balabu da ublay bat bakentang dan divine provision na kamata ka jing bahalang gi babon. Wat lagi kita ki badon ha ka bor kim pen pau lani kata ka jing sungu lani kim acknowledge ya ublay. Hendai kadai pat yangi ban burom, namar kadai belabu da ublay.
hak Indian kesusun kani kanong rim jong kaji hikai kadon kajaka bat ka banjur ru hak jing burom bat penapo ya ka borsen syar bat ki an ki kanun artikel san puwei a ka kedo ya ki fundamental rights duties bakum kinong chong snong ni hapan burom hak wede bagani kamat lene wede bagani kaji hikai nak tin jong blai kajing keli ka bami pat kalong onle kum no pat habe tingkhu bat ki borsen syar ki ba persya ya kajing naik Kristan. Habu jubab ini kebenta kadon kajing ja ya kebala tho aktin jong ublai. Bahabala kem ya ki apostol, bad habala peniang hakamat kadorbar, bad bala ai hukum ya ki ban om yalap syu chapang Jisu. Kaktin ublai ki tho kum ne. Te Petrus bad ki apostol ki la ya tho bad ki ong. Ngidai ban ko ngu ya ublai kham tam bani ki briyo. Bad kalong sisya kum ta. Habangi kok ngu ya ublain dakado nut baro ublai hi unle iki kamba kanu ksa ka babyang tam ya kani kalong chapang ka kamba phala ka ublai ulele ya kajing pelaj yu Shadrach Meshach pat Abednego nakawal nakan lawarding ya bangi laban syam untuk kitab Daniel kanong balai ka dekat bakan riu do bar pra kawai kajing hikai ka bangi yo nak tinjo ublai pat kalong kajing bisyar justice bat kajing long hok righteousness kaktian ublai ka banjur ka jing bisyar ba ka jing le hok ka balong ka kongsan bat ka koridor tam ka san himasima bat ka san syar khada kum ka nusa Isaya ka lanong baning kong khat hanyo ka kentu kum ne to hi kai ka ban le bha wat ka jing bisyar pelaj ya bala ban bor bisyar khon ya khun swet ya sai na ka ban ta kiru ban thai kani ka jing kentu ka pan pau ya kata ka jing angnut na ka ban ta ka san syar hok hakim lang saklang lain kata social justice haka baginong yalam kidai ban simkhia u Gustavo Gutierrez bolong way ni theologian wong kum ni haka bidai bagani kabenta the preferential option for the poor is at the heart of the biblical message. It is a call to justice, to the establishment of a society where the poor are not marginalized. Kani ka panjuri kata ka sanhi masima, badai ban khmi thu na kiliang ki badok from the perspective of the poor lani na ka liang jong ki badok. Basitom bat jenjar. Kenang ba onla ban pen pau ya ta ka jinglong ka jong ublai. Haba udon kata ka donut na ka jing bisyar bat sensyar ka bahok. Sawai theologian Reinhold Niebuhr haba ukren chapang ka jingdon kam ya ka jingne hok ha ka sanhi masima bat senjar khadar wong kum ne man's capacity for justice makes democracy possible but man's inclination to injustice makes democracy necessary ki ai ki bodon ka tin jong oblai kirung kum kinong rim hagriti sensyar jong kri India ha constitution kri India ka kedaw hiju kinong rim ki bayas rim ha ka bede ka hok ha ka imlang saklang bat ka jinglong maringkat ke kitab Isaya lanong bat penriu pra ka dekat penriu ba nyau ko ongkum ne hatu kani kamlong ka jing sya jing et bangalaji ka balaj no igi jing khum ka jing baman ka balau igi jing kit lengkor bat ka pelaj lut igi balaban ka sitom bat ba pin khen ya ta kenja lengkor baro hatu kamlong ka basam yuk pu jong me hagi batngan bat man malam salayeng yagi badok balakan tait no kani ka benta ka kren bat yaiban ika jingdon kam ban le hok bat penlaj igi baban ka sitom ujo kopru ha ka sithi jong u ongkom ne ka jinglong riu blai ka bas ngur bat bom tiket hakmat u blai bat ukpa kalong kani ken ban le khmi igi khun swet bat ki riu kan thei ha ka jing sitom jong ki bat ban ri no yela di u baklem tho bria na ka jong ka bat thei kani ka dukhot ka kdo bat pan i ya ka jingdon kam ban khmi bat sumar ya ki batlot bor bat ki basyam sitom ha ki emlang salang u Martin Luther King Jr ban bha ya kamram jong ki kristana ha ka san himasima bagi dei ban kdo bat persya ya ki jingle bam hok on just systems bat ban gantiu ka hok long brio man brio ka be ringkat dor klem da nyo siliang khmat kumta ka jing gantiu ka hok ha ka san himasima kalong ka badan kam namat ba ka tin ublehi ka ong ka hok ka pen tiu ka jaj ben riu henry ka pop kalong ka jing le ran ya ka no ka kenja ben riu proverb kalong khat sao ka khot ka balai pu sao
kumne he bangla tho hi ba ka jing IT da ka pen hapo LED hapo at ka bor bat ka jing long ba klik senchar ka jong boleh hi ka kentui Kristan bani simenta kam san hi ma sima da ka basakhi ka ta ka jing khot u Jisu ban long kam lo ba jing shai jong ka pathei da ka ba pen san la die da ka jing long ji em ba pha la ne ti ki moral values ka ban pen pau ka jing e ka jong boleh ye ki brio baro to ro bren sharman kani ka long ka jing tho ka bala tho hai we bat kani ka benta kila dadan kindu ka jing pin sai pat ni se khlang wang yo ban ya pliu jing mot Kini ketua mi tempau bagi semua sejisi di pastor Edi Solia para ayah dan kepepa ngangai ka longga kepepa ka yarap ini ba ayah yang sai yang ni ru dak melek saya lagi jom di presbiteri di distrik di Balang ngin yo banang kham pen sai su ya ka jing dei ba kani ka jing penyat jong ka jing no senyang jong ka sinat aka imlang salang bat kerpang aka ni ka kam san hima sima te to blen kuthu yang ilang baro ngine yang lang ngine ruai ka jing ruai ka ba nrius pa lai phokra hapo ka jing kerku jong ni kwa atrai ban syong to pendap ka do nut jong ni kun ki jong me ai ngin long jing suk jong me halagas ngiru to an rius pa lai phokra ba adin kene ka jeng ruai kerpat ye sekretari jong kasinat Reverend ke Sangdiar in pelaj ke jeng kerku penuai Tuni duai kukpan jongi ubah neng ngidem yo banai ngu yamen ka por bamta bamela ban la pat engi sin kum ka sinat ban penlong yagne ka awareness program ka baar ka jongi hangni ka balang lang stirim barau bleng la yo ya ka je pleju mur je slok lang bagar ka pepar han ka session ka banangkong ya bangi nges kem ka long aja mentoy ka bakrau ya jim jongi ko kan ra kom no bangin sautu hage dei bangi sementang ka balang bar ka imlang ka salang lang ba ka sensyar ka kada karku ya ka balang barro ka we ka balap yang sobham ya ni ka wer nas program juga sinat karku ya benekre juga balang barro na rasyadong bar karku ya balang met barben sim nang ni barsakmat barwai no to ai ka ai ka jang jespes ka chi ba ka jong blek pa lem jes lok jaman sim khu to ke lor ke ni baro na dom ta sergi bam ko dru amen to sa sisian pat ngi pedang sobhai hilang baro kat ki bala aya ka bani poi ha kanika awareness program kabangi penlong ha kanika mairang sun dengi aingu yo blai na mar jeng dar rangkat jong u lembaga session ka baning kong bat ngi bah kanika session ka baar blai yalam yang ina dong sedong ngin yo sibun ki jing hikai lembaga topik ka ba ngin sa yo ka benta ka balang ha ka kamsan hima sima politik
te bat ngin sayo ru ya ki jeng ya peliu jeng mut hadin jong kapepa te kani kepor ngin ya seprang ngin ya ruai ke jeng ruai ka basis pa sapu a sis pa sapu a tu ai ban ya selok kikur hautrai uhukum mukris bakin i klamwai ka jeng long sitli ki khon jong blai ka pen pau ka buram ukris haperthai ke jeng ruai ke basis pak saupu ar bad hadin congani ke jeng ruai na karpat ye rabran JF lengkhoi ban yalam yang ye ke bapulai na tin ke jong blai bad banduai ke jeng ruai ke basis pak saupu ar tengi yang ai ban yasel kikur hautrai Swabangin duai tongin ya syakskor ya kijing thok bakut jong ke tin ke jong blai kebangi niyo ban puli bat syakskor lang ni kepor kebangan puli mun pen kenmau yang ilang baro ka gospel bakumu lokas kelenong ke basau ke khot bakat sau du ke ba arhuai ki tin ke ong kumni onda kum tau jisu luan pai pat hakabor umensim sa Galilea te kanam syapang jong u kala priang baro sodong katakari bat ulahi kai kisinekok jongki baro ru kida buram yu ulawan ru hanazaret hakabala pensan penerang bayu ti ulalik rung kumba ujule hakasengi sebaton hakasenekok bat ulayang joj ban puli lai ti hu ya ka kitab Isaya unong yetu lupa bat habala pliet ya kata kitab ula syam ya ka jaka hakabala tho umensim utrai uhanga naba ula penslek yanga ya ka ban yalap ya ka gospel hakibaduk ula pha yanga ban penbena ya ka jing pelaj ha kibala set bendi bat ya ka jing penpej pat ha kibamat la ban penlaj no ya kibala ban kajing kasitom ban penbena ya kasnem bapdiang hun kajong utrai ti ulak keli ya kata ka kitab bat ula aino pat ha ubasumar bat ula syong ti kikmat jong kibaha kata kasinokok baro kilane hau ublen kur kulang ini ya ka bangilio ban puli bat syakor ya kini ki jing tho bakku ka tin ki jung blai ngin pendam ha ki jing tuai kok pa jingi bah beneng long kaburom ba jingu yame namar me long ublei badi hok banyo ya jingu kaburom nangi ki briu ka ba me mala thau mala penlong met ban mensim nyangu yame ublei namar kata ba jing i ka jing snei ka jome ka dap yang yingi hadu ka ni ka klip mat ka ba manta ka ba me bedang penyo ka ni ka jing im ka ba kodor ka ba ngidang la ban ring bat penhiar mensim hadu ka ni ka klip mat ka ba manta nyangu yame ublei namar ka jing don rekat ka jome yala ka jong ka sinot lamba ka ni ka sngi ka bakerpang ka bangi layo ban penbet na ka banta ka ni ka program ka bakerpang ka bangi yo ka ni ka awareness program atrang nyangu yame ba me don rekat nadu ka ni ka session ka baningkong lamba usyakri jome ubalawan ra yashibun ki banta ki beidei bat ka ni ka awareness program haga ni ka sngi kumnu banginang penyare ke jinok senyang kum kesinat haka imlang ke salang
Trai jisbi to ngau ki jing duai ki jing kerpat syakri jome hakane kapor. Pedang kat jing snei ki jome kopa. Ngi duai pa na ki borok ki Jesus Christ menta balak taru. Amen. Di mentapan ngin ya no syaka ban yo snow ya kan ka pepar ka ba ngila syania hai pastor Ira Branpi nyota badayu ex moderator jong kasnan pastor ladai pastor wei na pedang ki pastor rangba jong kasnat wei pedang ki ex moderator ki bela yeshim benta bah haki seminar haki jing hikai beper ki bah po jong kasinan tenget bah ngin ya sya skor bah ya kani ka jing hikai ka jong i hakani ka por ban nget kan long ka jing kerku na ka menta jong i te hakani ka por ngai ka por hai rebran pi nyokta ban ai kani ka jing hikai ka bedai ka pepar ka baar lan ka topik ka baong ka benta ka balang haka kamsan hima sima ti pastor ngi ai ka por ka jing kai jong pi Pastor El Nurur ibalong chairman jong kanika awareness program ibalong ro executive secretary jong kasenat ka jongi i pastor El Jinosi umortor jong kasenat jongi bat kiwe ginong kikam te hakanika por haswa bangan pule kanika jing thok ko mangala kre Meskwa ban penpau hakanika janmit bang ngakwa ban penpau ke jeng sungu kamtam mi pastor tisolia ibala ai yakatuka jikai ke bekoda rudu kata-kata ke jikai ke bangasotho ka long ke jikai ke long akademik ba la ka long ke jeng sotho ke jeng sempang ke ba kat kum kajuk kajing start kipor ke menta hoj ro kajing la jung ibanti nia kham tam ka tin ka jong blai habang apai kerpang ya ka kam politics haga jela me khalia haga ba sedang haba kalayo ya ka jela ngalaban ong ba ka jait ban reu khasi garo kalau penmi ikinong sensar kibalong kaburam ya ka state Meghalaya. Hendrai haba ngipai hakini ki arpo sans nem but lipos nem. Ngi hakinong sensar ki politician kim long shu kita kibriu kibanlong kaburam ya kajela Meghalaya. Haswa bangan poi sekani ke subjek ngan persang ban batai lengkot ya kejingmut jong kaktin balang bat sain hima sima politics. Kini kijing batai jong abar khoi kilong de sisya kiba ngalayat leng ba kum pastor bat ngamda sim ban ong banga puli nakinu nikikot Hendrai da ke jingmut da ke jing perkhat ke jong ahi bat khamtam da kaktin ke jong blai balang ka long ka kanhon jong ki Kristan ki ba phla bat nge yau Jesus Christ baulong nong pen em jong ki kani kaktin balang ka wan na kaktin Greek eklesia ka bamut ka jingelang jong ki briu sijaka sikanhon banya keren Eki kam nyam lane ki bakan jaman sim. Kabalang kalong kata kakanhon balaseng daw Jesus Christ. Bat yakan kakanhon ulakwa yakan kanhon ujisu ulakwa bantip. Bat bantip la ki itho neem yau kumutrai bat unong penem jongki. Kum tau la kali yau Petros pite piong bangalong we Simon Petros ule tho bu ong melong ukres ukon ublay ubaim ujisu te ule tho bat ula ong ho
Nabakado berkasnam kam shem lapan ya kata hame. Hendrai kupa jonga ubah peneng. Ngaru ngaong hame. Bamelong upetros badhalong ni mausyang. Nganti ke balang jonga. Te ki kedop kedujok kinomla yaka. Habangi pule yakak tinublay. Ngisem bopol Ukraine bat ngej skem bagabalang kedai kata kabau Jesus Christ ulawan seng hakane ka pertai. Udaong namar omdon bala ban seng daka weipat ka nongrim nalor kata kabalala seng kabalong Jesus Christ ken. Kumju ru pol Ukraine bagabalang jong ublay kalong ken kamed Christ lani ka jingtay. Ya piru kum kimau baem latei ban long kajing ka bakanja mensim. Kajing long leng do ba khoi ban kenya ya kajing kenya bakanja mensim ka ba pediang hon how blay dau Jesus Christ. Hagajing batayu pol wong ba lakai baya kajing latei dakimau kendro hendrei ya ka balang Jesus Christ pat latei di Gibril ki bangit hau Jesus Christ ki balong ken ki mau baim ki mau ki balapan khoi bat sait de kasna mu Jesus Christ kum tangi dei ban so tho baga balang ka long ka ba khoi bat ka ba kantang ya kan ka balang latei de ki apostol ba gini tulpa ki balong ki mau ki baim ban tei ka ying ka ba kanjam sim upol wong kumbau Kris ula iit ka balang bad udai tino ela din na kabanta jongka baon da yo pen khoj jaka kaba ula sat jaka da ka jingsat ka da ka tin baon da yo penyeng jaka hakmat haladehi kabalang kabadon boram kabomdon ka jing thobya lende kabasti lani kei kabakum kata hendrai bakan yolong kabakhoj bat kabaklem jingduna katkum kini kibenta bala kedau haneng bakabalang kedai kabala seng dau trai Jesu kalong kabakhoj bat kabakantang kumta ka jingmot lani ka jing theu jong kani ka subject bakabalang kalong kabenta Hagasan pertai kadai banlong namar kata kasaki ya kajing sisa baro bat kakamram jongka kalong banlong kanong besa bat kajing sai ya kaim lang salang kamtam hagakam san pertai. Te lang ba kini kijing ya peliu jumut kani kepor ngangai ki la biang katu te ngin sara ya kini ki kam ki bangi la adap kawai ngi la adap ka silong sun ngi la don katu kani kiman nang ta mentaru bat saar teli ki sun ki bangin pendam bandal adap barok sau teli kini ki sun ngin sara ya barok kijing ya ajumut na barok ki sun bata ka department kan sa ya thir bha ya kini ki kam bat khublai sibun na ka benta gitu kijing ya ajumut baro kilong koridor bat ngikwa kumbaong i resource person i pastor pi nyauta ba deiban penlong praktikal deiban ngi deiban poi sakata kathong ba kane ka san hima sima jongi ka deiban long ka ba khoj ka ba hok kabayang hagajing sisa te khublai sibun ya baro buat kerpang ya kini ki resource person baro arngun pastor eti soliai bela ai kum tu menna ya ka tuka pepar ka baningkong tenang ta kerpang rui pastor pi nyauta i la ai ya gitu ki babun na kani ka jeng tho jong i ka long lengba ka jeng ya lenti jong i ka experience ka ba i la amat i la syam kabai layo i kabai layo kendu te kabai sibun pastor te blai nang kerkhu yipi ai kamet ka phat bokoj bokhia nang kerkhu yipi baro arngut kini gi resource person
bahkan nanglong ka jengkerku ya ka sinat bat ya upat jeng ka sinat hibar kawai te kani ka poru penpau ka jeng sngongu ya ka balang presbyterian langsti rim ka ba hakapor ka ba lengkot ngi kerpat ya ka balang bat ka balang kala pediang bat tang baga pediang henrai kala pen kre ru ya ki babon ki jeng dan kam jengi ki bangi ngi dan haganika sngi ke bamenta te nakaliang jong ka department bat ka sinat hibaro gawai ngi penpau ke jeng sngongu ya ka balang lembah jong pi ki nong serai lembah jong pi ki teman besan ra lem ya kani ke jeng sngongu jongi nakaliang jong ka SELD department bat ka sinat hibaro gawai to blame dokter khu kerhai pi kum ka balang bapinang ya na ka bor syakabor po ka jengelam ka jong ublai di kublai sibun ya pi ki presbyteri baro ki badan apa jong gani ka sun kumbangi laya pentip kum tu hilaya poi arenti bata ingat balambaga ni ka jeng yasim khialang jong pi nginang la ban penya ceprang ya ki jeng angnuat jong ka sinat bat ya ki jeng terang ki bakas sinat ka kwa ia ka ban penya ceprang ia ka kam ka jong ublai boyadai baka imlang salang te kublai sibun nak bentak itu baro ru ki beli ai jemut blai sibun ublai nukar khu ya pi se lek pai suk lagi jong ki yeng ki sam kan mau lem ru banduai nak bentak ka sinat bat kerpang ru nak bentak ini ki artli ki sun ki bangin sayo ban ya lek ban penlong ya kini ki awareness program bata ngej balamba kani ke awareness program ka bangi on pelong mentau snam kan long ke jengker khu ya ki babon bat kan long ke buram ya ublai to kani ke por ngin ya penwai no ya kani ke awareness jongi to blend kerku yang ilang bara tingin ya ruai ke jeng ruai ke balai spa saupu ar lai spa saupu ar hau mau siang bantai mensim jong awat kanong rim krau bayai ne ban pensiong yelade awak jeng yap ngam septiang mau siang skam mutrai bagi eryong bun jaj syo yela mensim suai baro ar tu kidukan ke jeng ruai ke balai spa saupu ar ba din kenenga karpat yu moderator jongi senga bahaya ke banbu jeng duai na bentabaro ke jeng pendap ki bangya pendap haganeka sengi bata ban airu ya ke jeng kerku penuai Amen.
ตัวนี้เป็นเดิมมาคือจริงด้วยกูกป้าจงกีบาปเน่งตรายกิเม็ดกินเสียมบดุคลีจงบาลังตรายงี้ไองูเอมีเลียลำยกัสนัดปรกเวบันโยอินก็จริงประคัดกมนูบันเป็นบาบันโนโยสุญญังนักจิตจิงเบียงหากิลังสัลังบักกุมกัสนัดหิงดันมันตาหันตาตรายเลียลำยังงี้เรื่องบ้ากิริอาร์ตลีกีอวัยวะโปรแกรมประโยชน์บันเป็นลมหังเตยปุกจุนวันบัดหังนี้จุนตุตราบิสเนย์งี้ไองูเอมีบางทีคนก็จะไม่กี่วันไม่ได้ชิมันตาดอนนี้ก็จุกมันเสียมแล้วก็พวกตราบกอดอร์มันมีเมลาบุนั่นดูกิสงี้แบบละท้าวลงอย่างประเทศบัดยังทำเอ็มจังมีบันดอนกินน้องสุมาร์กินน้องเป็ดกินน้องจุงกินน้องชุนชาบัดตรายkita baru kiwan nami ko tra bakkodo lam ko tra bi snei kini ki atli ki awareness program ko dang sa agi al kisur bagina yo ye ke ju ka phang banyes lok lang ka benta ba kani trai kan long kum si banta jong ka jino sunyang ba kum ka balang kala ban le ei ban ra e ka jing khu ye ka jing suba hagi de bat ka jing si banta ha ka jing je ye ki nong sun sha jongi kiba mihi mela ibet man khodiki kerku pabok kodo din ka jelang ji baro la pendet ya ginong ishimanta baro kleno sunyang hagani awareness program rengkardu ya ki shabi jame la pen kre la ai ka por ka bakodo jongki ban pin kre ban tho ni ka alik paper long jing kerku baga jingrap yelang baro sai utara rengkardu balaga jong balang jame hani lang stirim nak mensim jangan jing jing sebun ki kloban pediang ya jing be jangan snot ban pediang ya ketika awareness program ban bet pin biang ni kam baro ladu ni ka tia jing pin sawa ki jing bam jing di ibelai ko trai nak ko ila ka jang balang ni nadu nong sarai oh ki khot kam ti balang bat baro ki bangai ka balang bagi nang yo ka mensim jangan jing sirem ka jing ibet ji long stili ban sakri jimi oblei orang kadru ngepor bagi saya ni semua hadirin lawai ni kejing Israel lang jangi tasisian par kebalang lapin kre ini kejing paham ngin sim dekat kuat trai ken long kebor bantai ban long dak snam kimet kejengi lalu orang kat ngiru hai singi por basa jangi jangi ni syania hak jelam cemi ngeu yang jing dua haji oblei pan mudi hak keteng jis dapaten batu aru baga jing ba bom juga lang kejong belayu kepa dan bom juga kejing ai kepada biang kejong Jesus sport rai lama kejing so eslok kejing syai bobat ya lam kejong mensia makho nak jikar ko jeme kenya dap ya slai sarangkat bat ngi lama ke bangai jeme hang ni bos lak perthei menta padu halakarta amen